Yero you try. Ngas ngongo you blay. But nga ay ngo you try. Uik ya nga. Uburi ya nga. Hapok kita beniang kijang o. Ubu yang ni. Haga jing bah haga jing isnay. Haga jing ae kijang o. Kogi kon kijang blay. Ngin ay shu blay barok ka buram. Bat ka jing ro. Bakalong kadai kijang utray. Kadai kapor. Nga kuwak ban ong ye pi. Umensim bakoj utray. Upen syai. Bat ukren. Hakan ni kapor kebakanta. Uong ko kun janga. Kidon kibreu. Menta. Kilayo i yaki pop jongki. Bat kilayo i yaki jingduna ke jongki. Kilayo i yaki jing bambiang ke jongki. Kidon kibreu menta. Kila kuak ban kala bamut nak. Kidon kibreu menta. Kida terang ya oblay. Kidon kibreu ke bamenta. Kida kuak ban syam ya oblay. Haga jingem ka jongki. Umen simba khoj utrai. Pen ki apok jonga. To duai na ka banta ka jongki. Te haga ne ka por. Nga ong ye pi. Don em na pedeng jong pi kumta. Piu i ki pop jong pi. Piu i ke jing duna jong pi. Piu i ke jing bambiang ka jong pi. Piu i ba kata ka jing em jong pi kamdon ka jing adai bar utrai. Pi ba ka jing em jong pi piu tia lengai. Hai ka jing singau bah ka pertai. Don em. Lada don ha ka ne ka por. Ngan duai na menta ka jong pi. Na pedeng jong pi. Pila kuak ban wat yo belai. Pi kuak ban syam yo belai ka jing em jong pi. Pi kuak ban syakri yo belai. Pi kuak ban le ka mon jong belai. Pila ngia ai ki jong ka pertai. Pi da kuak dik ban eno ai ka pertai. Don em na pedeng yo pi. Ngan duai na menta ka jong pi. Ngan kersyan ngan bu jing duai. Na ka banta ka jong pi. Ha ka ni ka por ka bakanta. Don em na pedeng jong pi. Pimut ban kela ke bamut. Pim nang ban kela bamut. Pim tip ban kela bamut. Pi persyang ban wat ikalenti jeng jing kela bamut. Pim syam ya ka. Pi de kawa ban bud yo jisu. Pim tip kum no ban bud yo jisu. Pi de kawa ban syakri yo jisu. Pim tip kum no ban syakri yo jisu. Don em na pedeng jong pi kum ta. Te ha ka ne ka por la da don. Syong jaka syong jong pi. Ngan duai na ka banta ka jong pi. Te syua ka bangan duai na ka banta ka jong pi. Ngan pediang sngau bahai pi. Syek ne ka jing syakri jeng yo trai. Bat nga ai ku belai pi ro. Da ka kerteng ka baem ka badan bor ka jong trai jengi bo long Jesus Christ. Te syua ka bangan duai na ka banta ka jong pi. Pediang ka jing slok i balingkot jonga. Syak skor ka jing slok i balingkot jonga. Ya ka bangada kuak ngada terang dan seliang ban sampai ke ketin ke jong belai ha pedeng jong pi haswa ke bangan duai na ka banta ka jong pi ke ketin ke jong belai ha ke ne ka por ya ka bangadon ban sam ha pedeng jong pi tu ye pulilang ha ke ne ka por nau Isaya san pusan ke dekat ke ban riau ketin jong belai ke ong kum ne wat pi yo try kat badang la ban syam ya u to kerpat ya u kat ba udang hajat kadang don kalat ya pi kadang don kalenti ya pi kadang don ka kabu ya pi ban light dekat dujok ban light dekat jingyap bar ban light dekat jing syakan tak no belai ban light ban syabe no belai ban kloi menta ban wat yo belai haka jingem ka jompi wat kloi kadang don kalat kadang don ka kabu kadang syak ka por ye fi kad ba udang hajan ben kloi yala ka jom ka jingem duai haka jaka syam ka jompi na kitab jong Amos kebakaran bat ka ba ong yang ay pi
san la nong kada khot ka bakan sao to wat pi yak ka baba te om ye ka besneu ba pin yo im kum tau trai u blai ki pai un long lambat pi kum ba piong pi wat yo blai u baba pi sham yo pi no e ka besneu pi kendia no ne ka besneu pi padiam ne ka besneu pi isi e ka besneu u trai u penim ye fie but u blai u long lambat ka jing em ka jompi hallelujah yeroi try na kitab Psalm Henry Polai kada khat ka baning kang u blai melong u blai jonga dang step ngawat yami kaman sim jonga kada sliang yami kada terang yami da dig kumukairang usliang ka kabaim ukwa dig ban yo di kata kom kum ta kaman sim jonga ka sliang yami kada sliang yami kada kra kada terang dig yami ko jisu oblay melong blay jonga dang step ngawat yami kaman sim jonga ka sliang yami hakari ke barengkiang ke bamdan ke badan tang ke jing shitam hallelujah umun sim khoj ublai wa ki don ki breu mentang ki terang yanga ki sliang ki don kam yo blai ki don kam jirap ki don kam ke jing kershan duai na mata joki duai ong kanai kapor ngan duai na mata ka jompi pe kine ktien jo blai kong wat yo try pi wat ye ka baba dang step pi wat yo blai mut hakapor ka babiang pi wat yo try ha kanai kapor lada pi pediang ye na jing duai pin sham yo jisu hakatu ka jaka ka fisham pin yo ibo jisu ukta ye pi ka tu jaka ka fidan pin ibo jisu ukran ye pi ha ka tu jaka ka fidan ha ka ni ka por ka bakanta lada pi yaisha ha ke kitin ke jong jisu ha ke kitin ke jom lai pi long bat pin long ro ki senran ke jong jisu ya ro itrai puli kata naga gospel jong uyonis pralanong kada khat ka balai pewai jisu ang haki jiu ki bangai ya u ang shisha lada pi yaisha haki kitin joka lada pi sa haki kitin joka pinlong kita ki senran ki joka da shisha ong jisu hakane ka poro pi snap ika kitin ka joblai pi sha skor ka kitin ka joblai pi pediang ka kitin ka joblai pi ai jaka ka kitin ka joblai pi i ka kitin ka joblai pi kongo ka kitin ka joblai jisu ang da shisha pinlong ki senran ki joka namaru jisu uwan knang na kabanta ka jongpi uwan knang na kabanta ka jonge namar baro ngilale pop bat ngiladu leno e ka buram ka jong blai pol ukuran sikinong rom lai arpulai ngidu e ka buram jong blai kadau ka bangi lepap uwan knang na kabanta ki bapop uwan knang na kabanta ki bapang uwan na kabanta ki bapop bakin syam ka jing kalabamon uwan na kabanta ki bapang bakin unyo ban pentia ya ke kata ong try kata ong jisu naga gospel jong Marcos arnong dekat ke bakat yau ubakia dan kam yunong pankia uba pangken udon kam yunong pankia u jisu ang ngam syam wan naga banta ki ba hok Henry naga banta ki ba pop bakin yo ya ka jingkala ka bapat umen si makoyuang ki don ki priu kita kuat ban kala ke bamut
Kila nya ke pertai. Kini kuah ban ino ke jing thalang ke pertai. Kini kuah ban ino ke jing sniu ke pertai. Kita terang, kita seliang, kita dankam ke jing ram no blai, kita dankam yo blai. Dua ini ke bentaga jongki. Umun sim ko yo. Dengan ngai ene ke por ke bakanta. Ki don na pedeng jongpi. Kom kata ke bomun sim utrai Quran. Kom kata bomun sim jok blai pen syai. Hapo jonga. Ngai pi terang pi seliang. Ha ke ke por ke bakanta. Na don ke jing kersyani pi ke jing duai. Ni ke por. Ken mau. Pin ri khop, pin ri kendong, ye ni ke ketien ke jok blai. Ha ke jing em ke jongpi. Ye ke ba ketien jok blai ke kran yang ye ke sam. Cispak kat kendai ke dekat ke bekat wai. Ngalari khop ke kecil ke jok. Haka tonot ke jok. Kenang kau bekat om lepop ya me. Ong bat nga. Ye roi troi. Hallelujah. Ong hagan ke por ke bekenta. Bat nga. Bot ni kentin bat nga. Ong ngalari khop ke kecil ke jok me. Haka donut ke jok. Kenang kabangan om lepop ya me. Haleluya. Ujisu. Ublay jonga jompi. Lada ka ketien ka jongo. Kadona ka donut jompi. Na ong pi. Na duk mentah. Pi dip na pi shifting ban lepop. Lada ka ketien ka jong try. Kadona ka donut jompi. Tengah ngai yana ka por. Pi snyo na ka ketien ka jong play. Kidon na pada nyopi. Pi ngap ane ke kubur. Piam. Pi ngosi ane ke bentang ke tu ki jinglek ke jong pi. Ujisu kuta ipi ane ke kubur. Balai jisu kuta ipi fitim. Namaru i jifi. Kuat wa pin jot. Kuat te pin lek cedu jam. Kuat te pin jenjar. Ke jing it ke jok balai. Kuat wa pin mat ye kata ka jinja. Ublai it yang you kuat bangin mat ka jing suk ka jing kemen ka jok. De ka jing it ka jok. Ublai it ye fi. Ha ka ne ka por nga ong i pi pen. Pi yu i ki pop jom pi. Pi yu i ka jing duna jom pi. Pi yu i ka ta jing imbam piang ka jom pi. Pi yu i pi rengkang yo balai. Pi i pi jingai no balai. Pi yu i ba pi la persiau si yo balai. Pi i pi la jingai ne kamon ka jom balai. Pi ba kata ka jing em ka jong pi kala thala. Nga ong i pi. Lada krau kat no ka pop jong pi. Lada pi kala ka bamon. Ublay don bor. Bat ublay ulan. Bat maap ya fi. Haka ni ka bor. Ka baketa. Deka jing isnay ka jong. Deka jing baha ka jong. Deka jing iet ka jong. Deka jing aye ka jong. Un maap i pi. Haka ni ka bor ka baketa. Pi rai ban pan maap. Pi rai ban kala ka bamon. Kadon kabor haka snam jong jisu kan tap kan sait penlik par ye pi finlik kom kayar jisu kom no jisu kuran kom no pulin ka Lukas ar pulai de khot ka balai pusau upai sho kupa uang hau kupa kopa to maap ye ki kopa kim tip ye ka ai ka bakin lale kan ka por pi ye ki pop jong pi pai sho jisu Piyam au jisu. Pikerpat yo jisu. Ujisu i ke do not jongpi. Ujisu i ke umat jongpi. Wang kopa maap yaki. Naba kim tip de. Yaki ai ke baki lalen. Habala maap ujisu yapi. Haba ujisu maap yapi. Kasam ke baang. Lai puan. Suk kita ke bala yok maap. Ialah ke jong ke jing palat. Ia ke bala telep len ya ki pop jong ki. Ujisu haba ula map ya pi unam kan mau syu. Ujisu haba ula map ya pi. Ke jing suk ke jong kawan api. Suk ma pi. Ki bala kelah ke bemot. Ki bala yok ke jing map no try. Pi yok pediang ke jing suk ke jong blai. Ublai ula klep lut baro iki pop ke jong pi. Kini ke jingnya selok jong ha pedeng jong pi. Ha kena ke por ke bakenta. Dengan duai. Na ke benta ke jong pi. Pediang kena ke jing duai.
ngan duai ne ka banta ka jong pi kumbo mun sim khoi u hukum yanga u mun sim khoi u ong yanga duai ne mta ki breu menta ki i ki pop jong ki menta ki i ki jing du na jong ki menta ki lio i ki jing pa jong ki to duai ne ka banta ka jong ki na ko ngo yo mun sim jong trai na ko ngo yo mun sim khoi ngan duai na ka banta ka jong pi ha ka ne ka por ka bakanta ya to lik lang ya but lang ban ya duai lang bat nga ha ka ne ka por ha ka jing duai ya ka bangadon ka jing kershan ya pi dengan jing duai tu ni duai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rara mama masokorobo kayanda rabashande. Try nga duai ko belai be jonga. Naga bantau no breu ban kini breu ko try. Yo way po way baro jong ka por ka bekenta ka me kren yang belai. Ka me ong yang try. Ka me pesyaw nga belai. Ka bagan duai di breu ki bayo iki pop jonki. Ka bayo kio iki jing duna ke jonki. Kio iki jing bombyang ke jonki. Kio iki la rengkang na me. Kio iki la pesyaw si ya me. Hakane ka por ka bekenta ko belai jonga. Kena kuat ban wat ya me. Kena kuat ko try ban yo iya me haga jingam ke jonki. Kena kuat ban pediang ya me. Kena kuat ban syakri ya me. Try jisu. Ya rab ya ke. Yisnai jisu ya ke. Singaw sunai jisu ya ke. Ben sim bakoi. Men sim bakoi. Men kuta eki kena ke kenta. Men kuta eki kena ke por ke bekenta. Ya rab ya ke. Ken syam ya kata lenti jonga jingkala kabamat. Kin syam ya kata lenti jonga jing shisha. Kin syam ya lenti jonga jing panem. Kin syam ya lenti jonga jing mam. Kin syam ya kata lenti ban penpoi ki syakata kari jing kolar. Bakadai ka traishnong ga jongi. Bakadai ka ri kanan. Bakadai ka tablay jonga bala penkren ka banta ka jongi. Hallelujah. Oblay yarap yake. Oblay isnay yake. Blay singosun ay lamiki. Blay le isnay lamiki. Hallelujah Jesus. Hallelujah try. Kanget ya blay kini ki parlok bara. Naduk menta kila pediang ya me. Naduk menta kila roy ban syakri ya me. Naduk menta kila kot jing mut ban bot ya me. Naduk menta kila kot jing mut ban le eka mon jong me. Naduk menta kila kot jing mut ko try Jesus blay jonga. To yarap iki to isna iki pen ilenti iki ko try kedolenti iki ko blay jonga yalam lenti iki ko jisub ken poi ko pap ha kata ka jing shisha ka jing pen em ka jome oh blay jonga ken syam kata ka lenti jonga jing kelak ka bamot ro yarap iki try isna iki blay jonga oh melong blay ba map iki pop jonga melong belai ba map ke jing duna jongi melong belai ba map ke jing palat jongi melong belai ba map lot baro ke jing rengkang ke jongi melong belai ba map lot ingin baro ko try jisu belai jonga ngangit naduk kena ke kenta naduk kena ke por menda tau thamai ke jing em jongi bakin kop itu breu ba thamai ko jisu belai jonga bakin daim kata ke jing em ke ba thamai ko try jisu belai jonga oh kinlong kita ki breu ki bala lor ko try kinlong ki breu ki bala kha arsien na ka na sim ba khot jome ya rab ki ko try isnai ki blai jonga shim ka boram nga ai shime try nga tuai nga pa ni kertem jisu amen amen ngai na preng jong pi ha ka ni ka por ka bakenta pila it le dia try pila ko jingmut ban kala ka bamot the what page you shiki pop jong pi what page you shiki jingduna jing sigi jing duna ka jing bambiang ka jong pi pet menta ka thong jong pi ban syakri yo try ban bod yo jisu ban le ka mon ka jong jisu to yak sat ban pen poi la de ha ka thong jong ka jing job on ipila poi ha ka thong jong ka jing job pin yo priang ka pras jong ka jing job pin yo priang ka bainong jong ka jing job pin yo priang ka burom jong ka jing job ublen ai fi ublen kar khui fi un kar khui par lang nam ta ka baram jungo amen